Hag jing la kai Indian Premier League hapring ke Rajasthan Royals Persia ke KKR. Badia kena ke jing la kai la yele kai Guwahati. Haba pai sya kena ke jing la kai ka KKR kala khur ke nam job hadin bagalala abad Liem ya ke Rajasthan Roy das pra weekend. Hag kena ke jing la kai ke Rajasthan Roy kala tin engkong bad galala ban kamai tang shispa san pwe runs bad hap khandai wicket naki arpeu over. Kadba ka KKR ka babe ya ka thong bala bu daga Rajasthan Royals kalala aban kamai hadu shispa san phu lai runs bar hap tang ar wicket nagi khat nyeu point lai overs bar ha gane ching kai Quinton Diko kulala aban kamai hadu khandai nyeu ro hag jing kai Women Champion League quarter final second leg hapring ka Lyon Persia ka Bayern Munich hagane ching kai ki thele kai jung ka Lyon kila khur ka nam job hadin bagilala aban film ya ki thele kai jung ka Bayern Munich da sau la ka wei hagane ke jing kai bar hadu unriu la kawai haga goal aggregate hagoi par ke jing kai hapring ka Arsenal Persia ka Real Madrid haba phai shagane ke jing kai ki thele kai jung ka Arsenal ki la khur ka nam job hadin bagilala aban pelim ya ki thele kai jung ka Real Madrid da laila not hagane ke jing kai second leg ba laila ar haga goal aggregate bar hagane ke jing kai ka Russo kala yo ban chap ar goal nag banta ka Arsenal